lakan snem phi up yaga jubab laba ka jing dwai ka jpi ka ba na ublei le se don updeng jpi pi don updeng ka yeng ka ba pat ka pra ka yeng ka sem ka ba pi don updeng ka ta ka jing kulmar ka yeng ka sem ka ba pi don updeng ka jing pat ka jing pra ka jing huri ra le se don updeng jong pi don updeng ka jing pang ka jing stom ka ba te ka ba khom pi don updeng ka jing ka jing le ki ba kini ka jing at phlung ki wan ya ka ban tan ya pi ka ban be pi shin stai bat pi don updeng ka jing kulmar jong ka jing em. But let's say ngam tip lakat no snem phi up ya ga jubab ka ban oblei ha ka ba pinyo no ya ga jing palai let's say na ga jing pang ga jing stom let's say na ki ga ba phimat ha ga yang ga sem ga jong ping let's say ga don ka pop ka ba le ina ga ji im ga jpi ka ba ya le haduh mynta bat phi kwa ai ban lai na ga ni ga pop ban rei haduh mynta phim lai but kham tam ha ga ni ga singa kwa ban kren ba lakat no snem phi up ya ga jing duai haka ba ublei un jubab no yene ga jing dwai ga jong pi let's see ge bubun ge snem phim pat yo ga jing ye ga jubab ga ba na ublei ye ga ba phi la dwai but let's see don nep deng jong pi la thait ban dwai pi klem dwai shu let's see don nep deng pi ba namar ba phi la up slem ye ga jubab ga ba na ublei phim kwa shu wat ban skri ublei kala don ga ta ga jing tlot hapo ka man sim chu pi ka ba tre kalau don kata gajing pisah gajing la ka ba phi ka ba don hapok don chmi ka ba phi ong ba ngam doai shu rei nga kwa ban ongi phi ba compare ka no snem phi am ublei upet ye gajing yai ne ga jong phi hado kat no phi yai ne ban duai ban yai duai hado kat no phi yai ne ban yai pentip shu just quest ka khtin ga jong blei ka ong Kaktin ka jong blei ka ong larapi puli ka gospel ka kumulokas ka lanong ka bakat prang at khot ka ban kong ter u jisu hang ni ukren spagata ka jingyai ne ban duai ka jingyai ne ban khot ka pat ka jingyai ne ban yai tip bad u ai nuksa ta ka wei ka kan thei hang ni larapi puli bad namar ba ni kan thei ka yai ka pat ka yai tip shoni u mo shoni nong bishar ha ka wei ka snong hadin ba kan ni kan thei ka la yai wan ka yai wan mo bat uni ujubab no liu ai no ye ka ba kani kan the ka kwa bat ujis kris ukren hang ne namar ba kani ka de ka farsi ka mut ba ka jinon kam ye ka jingyai ne banduai ban yai pentip ye ka ba ngi don kam ha ga ne ka jim ga jingi kam de yangai phi bingin man thai banduai bingin man thai ban skri yo blei don kam yangai phi bingin yai ne shisha ha ga banduai ha ga ban skri shisha yo blei bat ngangai in sayo ye ka jubab la dang ngilong ki ba yai ne kumang ong phim tan ba don ki pru namar ba kim yo ge jubam ki kelet no ki ken no ban skiri yo blai ka tin ge jumlei la pi pule ka gospel ge kumulukas ke lanong ba khala ge khot ge ba shipeu ter ka tin ge jumlei ka ong ba don ka wei ge pru hang ne ka bala pang khat pras nem kani ge kan the ge don pleng ge jing pang ge jing sha te ha kani ge man sem ge jing khro la khat pras nem bat kani kan the ka tin ge jumlei hang ne ka ong ba kani kan the ge don ha ge jing seng kadon ha ka jing seng ka let jing seng bat ka bangyo I hang ni ba wat ka ni kan thei kadon apdeng ka ta ga jing pang ka bate ka khomiga ka ba kamla ban yai be ka ban yai dorung kudung ka tin juble ka ong ni ba re ka ni kan thei nyu I hang ni ba kadon ye ka we ga jinglong ka ba ka ni kan thei ka yai ne ban skri yo ble ka yai ne ban wan chi ka jing seng ka yai ne ban wan chi ka jing seng mal la ga sngi mal la ga por ha ka ba kanun ko por ka ba kalong ka jing seng na ne kanun ka jikai na ka khtin ka chomblai bat ka bangyo I hang ni kalong ba ka ni kan the ka don ka jing seng ngangai ba ka ni kan the ka ba dorong kudung ka bron abden ka jing pang ka ba te ka khom ni ka mtsem boman ni ka ni kan the ka yai ne ban skri oble ka yai ne ban wan tista shi ka jing seng lang bat ngangai ka ni kan the ka yai ne ka jing duai ro om don ba yo I ka man lagi tiup kene kan thei ka wan jing seng man lagi por kene kan thei ka wan jing seng re om don ba yo I ka larangi perkhat sin perkhat ba kene kan thei ka la dei no ban give up no ban ken no ban skri ble re ka ga bang I hang ni ka long ba kene kan thei ka yai ne ban skri ble ka yai ne ban wan chi jing seng lang bat da ka jing yai ne jong kene kan thei ngi yo I hang ni ba kene kan thei ka yo ye ka jubab ka yo ye ka jing palai na kene ka jing pang ka ba te ka ba khom ye ka but ujis kris uwan hene jaka uyo I ya kene gen thei ba don bate ba khomika
bat kade ga klimat ha ba kani ga thai ka yo no ye ga jubab lakat prana tali ki snem ba kani ga thai ka le yai lengba kani ga jingpang ga bate ga ba khome ka ha ka ba ka jinjar ban yai re ka yai ne ban skri oblei bat kani ga por ka ba ujisu yo I ya kani ga thai ba kani ga thai ga don pdeng ka jingpang ga bate ga ba khome ka kani ga thai ka ban yai khat prana tali ki snem bat kade gani ga por hakaba ujisu uwan ye ban pelat ye ni gan thei ngam tip lakanu tili ga snem ye ka ba phi duai bat haduh mynta phim pat yo ye ga jubab angai hakapor ga jong ublei un pelat ye phi un jubab ye ga jingduai ga jong phi un le ye ke ga ba ude man le se ga jing jong phi shmet le se ga yeng ga sam jong phi le se ukpa jong ga yeng lene ka kami jong ga yeng ga sam ki khon gi khti ublei un jubab ha ka we ga si ka padon kam ka long ba yai ne ha ga jingduai yai ne ha ga ban chikri kham ba ublei yai ne ha ga ban puli ga khtin ga chublei yai ne ha ga ban wan chi ga jing kai chi ga jing senglang ha ga ba phio ga ji kai na ga khtin ga jong ublei mat ka ba ar hang ne ki ka bang ye I ga long ba ha ba jisu yo I hang ne ga long ba ukhot ya kani gan thai ba ba ukhot ye ni gan thai ba kan wan shaprang kani gan thai ka ko ngu ka wan shaprang ong khtin ga jomplei ka ko ngu ka le ye ka e ga ba ka yo sngo ngam tip ka nungut nap deng jong phi gi ba ko ngu ye ka khtin ga jomplei ke jing ko ngu ko long badon kam haduh kata ka jing le ye ka e ga bang yo seo ko long badon kam haduh kata compare lakat no snem phi up ye ga jubab ka bana ublei ye ka ba phi pentip shoblei ye ka ba phi khot karpat oblei ye ka ba phi duai ha ba phin yo ye ga jubab ye gi bobon jai ga ba phi mat ha ga yeng ga sam jong phi ngam tip ka no lakat no snem phi up ye ga jubab hynrei phi ko ngu un em ye ka e ga ba phi yo sngo na ga khtin ga jumlei ga ba chikri gi jumlei gi kran phi ko ngu un em ye ga khtin ga jumlei ha ba phi pulei ye ka yo le si phi up ye ga jubab re phim nang ban ko ngu ye ga khtin ga jonglei phim nang ban le ye ga khtin ga jonglei na kata ga daw ka slem ga ga jubab ha ga ji im ga jong phi renga khot ye phi ha ga ga si ki prolok bi ga jinga ha tra ga ga si bomta compare la ka no snem phi up an re long ki bru ki ba ko ngu barbor ki bale barbor ga khtin ga jonglei la da phinang ban le ya ka e ga ba phi osngo na ga khtin ga jumlei ya ka e ga ba phi puli daladi na ga khtin ga jumlei ngange scam pnyo ga jubab hakpor ga jong blei namar ba bun sini kita ki ga ba ko ngu yo blei barbor ki yo ga jubab khalam ga jing ko ngu kalong ga ba e yang ai phi bingin yo ga jubab shubo mynta phi ki kimi ki pa la gi khun gi jong phi kim ko ngu ye phi ngai ka long ba e ye phi phin a ye ka e ba phi pan na phi hele la da ki khon ki ti ki chumpi ki long gi ba ko ngu bat ki pan ki ai pan ye ka e ba ki don kam ga ji ski le se ga ji pule ji pthi le se gi don kam e ga ji ski hynrei la da ki long gi ba ko ngu ngai phin long gi ba koloi ro ban a ye ka e ba ki don kam namar ba ki khon ki ti chumpi ki long gi ba ko ngu kat no tam ka long nam ta jonga chpi ga ji dei bat ublei la rangi sngo thu bangin lagi khon ge jong blei la rangi sngo thu ba kum ki khon ka long badon kam ngai phi begin ko ngo bangin le ya ka ege bang yo sngo na ga khtin ga jblei ya ka ege bangi tip na ga khtin ga jblei hang ta ka ngin yo ge jubab ya ka ba ublei un jubab ga jing dwai jonga chpi sikata ngila ap ga jing ya ga jubab re ngim pat yo la rangi nang ban ko ngo hang ta ka ngin yo ge jubab ka ba na ublei kini ki artli gi banta ki long badon kam haduh kata haga por ka bangidang ap ya ga jubab ya ka ba na ublei ya ga jing duai jingi ya ka ege benon ka banginan kam ha ga jing im shmet ha ga yeng ga sam ka ban kong ga dei ka ji yai ne gidon kam ban yai ne ban skri yo blei ban skri kham ba yo blei wan tista sig jing senglang ban puli tista ga khtin jo blei ban duai tista bat ka ba ar ka long gidon kam ban ko ngu ga khtin ga jom blei ngangit skama ka por ga jungu un le ya ka ege ba udai ban le ublen kor